Kaapoi tarik ujimang laju rakhe kum kasngi anti-terrorism day mandau snem. Kajing temu jong kani kasngi kalong ban kiari ki samla na ki kam king atiar bat ki kam pentrem tak ka pen so tho e ki jing e baye kundu ki riu pat ba na kadau jong ki bat ka balong persya e kari. Hajamuan Kashmir kinong ay jing rap ne kasngi ilayo bansay kamet jong nong bela baar ubalaklat na kajing tua katanel hakuni nala kabadan Haramban district katba kajing ay jing rap na kabenta ki prangut ki birang sakut chapo kadang ya chakman. National President ka NPP ubolong ru menteri rangba ka jala Konrad ke sangma hene kasengi ulong bakidan iwei ne arngut ki MLA ka seng ki balayo jing penchitom shosho ulong ru bakini ki MLA ki la bandon ka jing ekren bat ki wei pat ki seng menteri rangba ka jala Konrad ke sangma nin kasengi ulong baka Meghalaya State Gaming Act kan kmi e ka jing pentrei kam ya ka jing rak kai khalai ki badan haki babon ki jaka Shillong kum ka khandai lat pat ka polo Menteri rangba ka jala Konrad ke sangma nin kasengi ulong bawat la ka jala kadang trai ban pendrong ya ka keten khasi bat karo shaka khirnit bapra jong kriti sanchar kari kadon kamru baka imlang salang bat ka sarkar ban pendon kami kini keten ha ka jala